Laloi sha Shanghai. Ka jingkhublei ka leit sha ki subscribers bad baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video sha kane ka channel Shanghai. Lada ngin ïa peit ïa ka jingïaleh hapdeng ka ri Iran, Hezbollah bad ka ri Israel Amerika, katei ka jingïasei missile, ïasei bom jong ki ka dang mih ki sngi ka dang pur jngai. Nalor ka Iran bad Hezbollah, sa ka Russia bad China ruh ki la shu ap khmih lynti lano ba ka Iran kan khot ïa ki ban ïoh ïa kyrwit lang bad ka Iran pyrshah ïa ka Amerika bad Israel. Na ka liang ka Iran ka don ïa kitei ki back up. Sa na ka liang jong ka Amerika, Israel pat, mynta sa ki ri na Arab ki la long ready bha ban kyrshan ïa ka Amerika bad Israel pyrshah ïa ka Iran. Haba la sdang pur kumtei, hato kane ka jingïakynad hapdeng jong ki kan poi shano tharai? Sha ka thma bah ba lai mo, ne kumno? Phi ïa ong comments. Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki updates. Stay tuned, guys.